Haleluya, ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat ha kane ka por nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngap bad shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ju wanrah ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por. Ha kane ka por nga kwah ïa ka ban bynta bad phi katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa ïa ka ba ngan poi sha ka ktien ka jong U Blei, nga da kyrpad rit eh ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka jinghikai ba phin sngewbha ban sngap ïa ka naduh kaba sdang haduh kaba kut, khnang ba phi lah ban sngewthuh ïa kaei kaba nga kwah ban kren hapdeng jong phi ha kane ka por. Ka bynta kaba nga kwah ban ïa bynta hapdeng jong phi ha kane ka por ka long, man la ka sngi ka jaiñkup aïu phi phong. Kane ka dei ka bynta kaba nga kwah ban kren. Ha kane ka por paralok ba ïeit, nga kwah ban ïathuh bad kyntu ïa phi ba don kawei ka jaiñkup kaba nga da kwah eh ba phin kup man la ka sngi, namar lada phi kup ïa ka, kan wanrah shibun ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Paralok ba ïeit, lada ngi peit na ka ktien ka jong U Blei, ki don bun tylli kita ki jaiñkup kiba la thoh bad kren ha ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ha kane ka por ngan kren hapdeng jong phi tang kawei na pdeng jong kita, ba kata ka long ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Ha kaba ngi lah ban shem ïa kane ka jaiñkup jong ka jingïaroh na ka kitab jong u Isaïah, lynnong kaba 61, dkhot kaba 3. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ban buh ha kiba sngewsih ha Sion, ban ai ha ki kiba synsyntiew ha ka jaka ki dpei, ka umphniang ka jingkmen ha ka jaka ka jingsngewsih, ka jaiñkup ka jingïaroh ha ka jaka ka mynsiem kaba khia, ba yn khot ïa ki ki dieng ka hok, u jingthung U Trai, ban pyndon burom ïa u. Hangne ngi ïohi shaphang kawei ka jaiñkup, ba kata ka long ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Kane ka jaiñkup jong ka jingïaroh, ngi i ba ha ka jaka ka jong ka jingkhia ka mynsiem, haba ka mynsiem ka khia, hynrei haba ka jaiñkup jong ka jingïaroh ka don, la weng noh ïa kata ka jingkhia jong ka mynsiem. Hangne ïohi ban bujli noh lane ban weng noh ïa ka jingkhia ka mynsiem, kaba thew bad kaba kren shaphang ka jinglynga ka mynsiem, kaba kren shaphang ka jingpait dohnud, kaba thew shaphang kata ka jingeh ka jingjynjar, ka jingleh bad ka jingshem ha ka jingim. Kata ka dei ka jingkhia ka mynsiem. Ban ïohi ba ka dei tang ka bor jong ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Ba lada ngi i, lada ngin peit na ka ktien ka jong U Blei, shibun bah ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei, ngi i ba u David, uwei u briew uba khraw jong U Blei, ba u dei u briew uba don kata ka jinglong ban ïaroh ban mane ïa U Trai. U dei u briew ba dap ban ïaroh ïa U Blei. Ki jingthoh bad ki jingrwai ba u rwai ha ki Salm, u da ïaroh ïa U Trai, u da pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ba ngi i ba ka jingim jong u na kawei ka por sha kawei ka por la rah ïa u, u la ïoh ïa ka jingkyrkhu, u la ïoh ïa kita ka jingïarap, ka jingïada bad ka bor na U Blei. Lehse don na pdeng jong phi kiba kylli, kaei kata ka jaiñkup jong ka jingïaroh? Hangne ka jaiñkup jong ka jingïaroh ka kren bad ka kdew ba man ka por ngi dei ban don kata ka jingïaroh bad ka jingmane sha U Trai. Namar kane ka pyni, ka ïathuh ïa ka jinglong Blei jong u. Ngi ai burom ïa u, ngi kyntiew bad ngi pynbna ïa ka jingkhraw jong u ha ka jingim ka jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad kumta haba ngi kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh, shibun ki kambah kiba ngi lah ban shem ha ka jingim jong ngi. Lada ngin peit katto katne ki briew kiba mad ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, kiba mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei katba ki dang ïaroh ïa U Blei. Ngi peit shaphang ka jingim ka jong u Paul. U Paul u la jied ïa ka ban kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Ha ka jaka ban khñium bad ha ka jaka ban sngewsih, hynrei u jied ïa ka ban kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Lada ngin peit bad nga na Ki Kam Apostol lynnong ba 16, dkhot ba 25, 26, ka ong kumno: Hynrei hamar kaba shiteng synñia u Paul bad u Silas ki la ïaduwai bad ki la ïarwai ïaroh ïa U Blei. bad u nongsah byndi ki la shahshkor ïa ki. Te shisyndon la jia ka jingkhynñiuh kaba khraw kat ban pynkhynñiuh noh ïa ki nongrim jong kata ka ïing byndi. Te kumne kumne ruh la plie wang ïa ka jingkhang baroh bad ïa ki kynjri jong ki baroh la loit noh. Hangne ïohi lada phin peit na ki dkhot kiba kham shakhmat na kajuh ka lynnong, ngi ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ba shuwa ba yn set byndi ïa u Paul bad u Silas, ki la shah shoh bad bom ïa ki bun phew thri. Hynrei kaei kaba la jia, ynda la poi ha ka ïing byndi la set ïa ki, la teh la khum ïa ki bad kti bad kjat, hynrei ha ka jaka ba kin khñium ba kin ud sha U Blei, hynrei kaei ba ki dei ban leh, ki ïaroh pynban, ki ïa pynkhraw pynban ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad katba ki dang ïaroh pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ngi ïohi ba u Paul bad u Silas, kaei kaba la jia, U Blei u la leh kam bah, la weng lut ïa kita ki kynjri na ki kjat bad na ki kti jong ki, ki jingteh ïa ki ha ka met jong ki. Bad kumjuh ym tang katta, hynrei la wat ïa ka gate la plie da kata ka jingkynkhih jong u jumai bah ha kata ka por. Hangne ïohi shaphang u Paul bad u Silas ba ha ka jaka ba kin dap da ka jingsngewsih, ne ha ka jaka ba kin khia ka mynsiem, lane ban ud ban khñium, hynrei pynban ki la shim ïa ka ban kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh bad ka jingmane sha U Trai. Bad katba ki dang don ha kata ka jingmane bad ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai, la pyntngen ïa ki, la weng lut ïa kita kiei kiei baroh ha ka met jong ki, ki jingteh jingkhum baroh. Bad kaei kaba la jia, la pynlait luid ïa ki. Ka daw ka long namar ki jied ban kup ïa ka jaiñkup jong ka jingïaroh. Shuh shuh lada ngin peit bad nga na kaba nyngkong Samuel lynnong kaba 16 dkhot kaba 23, ka ïathuh ïa ngi shaphang uwei pat u briew. Bad kata ka long shaphang u David. Te haba uta u mynsiem u bymman uba na U Blei u la wan ha u Saul, kumta u David u la shim ïa ka duitara bad u la tem da la ka kti. Te kumta la pynshait ïa u Saul bad la pynbha ïa u, bad uta u mynsiem bymman u la kynriah noh na u. Hangne ïohi ba u David u la tem ïa kata ka jingtem haba ïa u Saul la teh la khum ïa u da uta u mynsiem bymman. Ka jingtem hangne ïohi ba ka jingtem kaba u David u la tem ha kane ka por ka dei ka jingtem kaba ïaroh ïa U Trai U Blei, ba kumta la pynlait luid bad la pynkhiah ïa u Saul. Lada ngin peit shuh shuh na ka kitab jong Joshua lynnong kaba 6 dkhot kaba 20, ka ong kumno: Kumta uta u paidbah u la risa bad kita ki lyngdoh ki la pud da kita ki turoi. Te haba uta u paidbah u la ïohsngew ïa ka jingsawa kata ka turoi, kumta uta u paidbah u la risa da ka jingrisa bajam. Te kata ka kynroh ka la kyllon khram. Ba kumta uta u paidbah u la kiew sha shnong uwei uwei baroh keiñ marpyrshah beit ïa u, bad ki la jop ïa kata ka shnong. Hangne ïohi shaphang kata ka jingjia ha kaba ki khun Israel ki leit leh thma bad ki Jerikho. Ka kynroh Jerikho kaba eh, kaba la ker sawdong, kaba ym lah ban pyntwa, ban pynpait, lane kaba eh ban pynpra ïa ka. Hynrei kaei kaba jia ka long, ki khun Israel kaei ba ki leh, ki shu risa, ki shu pyrta, ki shu ïaroh, kaba kren shaphang kata ka jingïaroh, ka jingkren jong ki sha U Blei, ki pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Hangta ka kynroh Jerikho kaba rben, kaba heh, kaba ker, kaba ïada ïa kata ka shnong, la pynpra noh ïa ka, la pynhap noh ïa ka. Ka daw ka long ba katba ki khun Israel ki dang ïaroh pynkhraw kyrteng ka jong U Trai, la pynpra noh ïa kita ka kynroh. Hangne ïohi ba ka jingim ka jong nga jong phi ruh, paralok ba ïeit, ka donkam ïa ngi ban ïaroh ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Lehse lada ka long, lada don na pdeng jong phi kiba la shah teh shah khum ha ki jingmlien basniew, lehse na pdeng jong phi kiba la shah teh shah khum ha ka jingpang, ka jingshitom ha ka jingim ka jong phi, kumba la shah teh shah khum u Paul ha kita ki kynjri nar. Lehse don na pdeng jong phi ki kynjri nar ki jong phi ki long kita ki jingeh, ki jingmlien basniew, kita ki pop kiba wan ha ka jingim jong phi man la ka sngi. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban ïathuh ïa phi, wan sha U Trai, ïaroh pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Trai, pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Ka bynta kaba khatduh ha kane ka por ka long, ka dei ïa ngi ban ïaroh ïa U Trai barabor, ym tang ha ka ïing mane ne ym tang ha ka jingïaseng. Heh, hynrei barabor, hangno hangno ba phi don, phi dei ban ïaroh ïa U Trai, kumta phin sa ïohi ïa ka kam phylla bad ki kam bah kin jia ha ka jingim jong phi, kumba ki jia ha ka jingim ka jong u Paul bad Silas, kumba ka jia ha ka jingim ka jong u David, kumba ka jia ha ka por ka jong u Saul, la pyllait ïa u na kata ka jingshah ban beiñ ha ki mynsiem bymman. Bad kumjuh ruh ngi donkam ïa ngi ban sngewthuh ba ka donkam ïa ngi ban ïaroh pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Lehse ha kane ka por kumno phin sdang ban ïaroh ïa U Trai? Nyngkong eh phi dei ban wad ïa U Trai da la ka dohnud baroh bad ai ïa ka jingim bad ka dohnud sha U Trai, kumta phin sa lah ban ïaroh ïa u. Lada ngin peit bad nga na ka Deuteronomi 4 lynnong dkhot ba 29, ka ong kumne: Hynrei lada nangta men da wad ïa U Trai uba U Blei jong me, men sa shem ïa u, lada men da wad ïa u da la ka dohnud baroh bad da la ka mynsiem baroh. Kane ka dei ngi i ba ka ktien ka jong U Blei, lada ngi wad shisha ïa U Blei bad ngin shem ïa u haba ngi wad da ka dohnud baroh. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka kitab jong Joel lynnong ba 2, 13, ka ong kumno: Bad to kad ïa la ka dohnud, te ym ïa la ka jaiñkup, bad to phai sha U Trai U Blei jong phi, naba u long uba ai ei, uba isynei lem, uba suki ban bitar, bad uba kynrei ha ka jingisynei, bad uba kylla kaba mut na ka jingpynsniew. Hangne i ba ka ktien ka jong U Blei shuh shuh ka ïathuh ïa ngi ba ka donkam ïa ngi ban kad ïa ka dohnud jong ngi, ka donkam ïa ngi ban pynwet ïa ka dohnud jong ngi haba ngi wan sha U Trai, ïam ha khmat ka jong U Trai. Kano kano ka jingshem jingim jong phi ïam da pyndem, da aiti lut sha U Trai. Namar lada ngi wan sha U Trai da ka dohnud kaba lwet, kaba pynrit, kumta namar ba U Blei jong ngi u long U Blei uba ai ei, U Blei uba isynei, U Blei uba suki ban bitar, un pan phai pat ïa kiei kiei kiba ngi la duh noh, un pyllait pat ïa ngi, un pyllait ïa ngi na kino kino ki jingeh, ki jingshem, ki jingim jong ngi lada ngin wan da ka dohnud baroh. Paralok ba ïeit, barabor ïaroh bad pynkhraw ïa U Trai, kumta phin mad ïa ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong phi, la ka long ha ka met ne ha ka mynsiem jong phi. Kane ka dei ka jinghikai ba lyngkot na ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Te ha kane ka por shuwa ïa kaba ngan pynkut noh, ngan pynlong ka jingduwai na ka bynta jong phi. A Trai Jisu Blei ba kordor, nga wan ha khmat jong me, nga duwai na ka bynta baroh kine kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong me. A Blei, to ïarap ïa ki, ai bor ïa ki ba kin nang ban wad ïa me, kin pynrit ha khmat ka jong me, bad khamtam eh Trai ba ki lah ban ïaroh ïa me da ka dohnud baroh. Bad nga ainguh ïa me Trai ba men pynlah ïa ki ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. To ai ba hangno hangno ba ki don, la ka long ha ïing ha sem, la ka long hangno hangno ka jaka kaba ki don, hynrei kin ïaroh, ka dohnud jong ki kan ïaroh, kan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Da kaba ki phla ïa ka jingkhraw ka jong me, ki phla ïa ki kam ba jong me, ki ïaroh ruh ïa ka ban mane ïa me Trai, ban rwai, ban pynkhraw kyrteng ka jong me, ym tang ha ka ïing ka jong me, hynrei ha kylleng kylleng ka jaka ba ki don, kin ïaroh pynkhraw kyrteng ka jong me, khnang ba kin ïoh ïa kata ka jingpyllait luid ha ka met ka mynsiem bad ha ka jingmut pyrkhat jong ki Trai. A Blei, ngi ainguh ïa ka jingisynei jong me. Shim ti Trai ïa ka por bad ka jingim jong ngi ha la ka sngi. Ngi donkam ïa ka jingai Blei, ka jingisynei jong me, naba nga duwai nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasaret. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.